Snongu pat yo try. Ubala ay gani galat hanga ya gabangan ay biang igktien gajong blay. Shafi baro ki bajisngot nat ban snap bat ban pet ya gani Chanel managapor. Ngaingu yo blay bangalala igaban ay gajing hikai gabon ba gani Chanel. Nadu basdang adu mentagisngi. Bat nga klem sange nadu bang isdangi gani nadu benai match jongnu snem arajar arpo. But ngaingo you play ba lingba kini ki video ba lingba kini ki voice message. Ngayo snowdon shibun ba ki brio hakeleng ka rikasi jaintia wat shabaru ki ba yo mat iga jingker khu but ki ba yo iga jing tengen ki ba yo iga jing shai. Ba mday tang kata nga ba nga kemen mga kadai ba nga yo i ba ki don shibun ki brio ki ba pai show play but ki ba mat iga jing penem ka ba lingba Jesus Christ. Kata kadai ka ba kemen tam yingi habang ikren iga ktien ka jong play. Ngam da kwa ya ga waypat nrei ga bang kwa ya gi viewers baro ya fi baro ki besngap tin ga jong play bapin yo ya ga ne ga ga jing shisha ba ta ga dei bapin mat ya ga jing pen em ga jong Jesus Christ bapin pai show play ka ta ga dei ga ba commentam ya ga beneng ga khindau ga ba commentam ya ga beneng bro ga way but ngi gi brio ga ba shakri yo play but nga ai khu play kerpang ya fi baro khat ki ba pet but ki ba yai pet but nga ai khu play gi to ki ba ai ki comments nga sngo men hot ngamlangan petlut baro khot gitu jing tho and like away ga bang kwa ngan ong finga duai if baro bo play unker khu pi haga jing ya lenti ga pi baru play ba pinang la ban san ban shakri you try ba ban eat you play daga jing mut daga donut ba daga bor jong fi baro ta haga ni ga por shai ga bang net ban ai ga ktien ga jong play nga sngongo you play ba man haga ni ga tayo nga la ban kren japang ga to ga vaccine ga tamaha Israel bat nga la pen shai fi hot nga khlemla bang pen shai lut yaki aka baro an rei nga nget kat tu kat ne pio ga jing shai na ga ktien ga ba khot ga jong play. Ta hagi ni ngiru nga kwa ngan ai biang ifi ni ktien ga jong try nga khmilen ti ba ni ga bangan hikai ifi nga nget pilayo I po jong tu ka mobile jong fi ga kerteng jong ka ba chwai ga bangini ya chkhmat nga sngo menta ga sngi chwai ga bangan kren ni ktien ga jong play nga sngo dai ba ngin ye let lang bat nga haga jing duai la da pi pet ye ga ni program ga ni ga por ga bangi pelat chipi hagi ni ga khlep mat nga kwa ngan ong ifi tongin tip ye ga ni ga wai ba mdan meno bala man kren tin ga jong blame dan meno bala man pin sngo to yingi ga ni ga bible ga ni ga jiliu ga ni ga yar lim da ga de ga bor ga jong men sim ba khot jong try naga ga daw nga yang nang ni ga bangan ai fi ga ni ga tin ga jong blay but chwai ga bangan ai ga tin ga jong blay balai phim duai but ngang ini duai lang ga ni ga por no try kren nga pin shai nga yarap nga try ha ga ni ga sngi bangan shai ya ga tin ga jong blay tang ni let lang in duai khndiat shwai ga bangan kren ya ga ni ga jing hikai men ta ga sngi tang ni duai lang ko try ha ga ni ga por nga wana khmat jamea blay ha ga kerteng ga ba don bor tam ga jong try jingi u Jesus Christ habanga yang hang ni ko pa blay bi nga kerpat ya ga jing map e ga jamening kong try ba men isen e ban map ko pa ya ka ban penlong ya nga ko try ga ni ga por ba na ga jing bam biang ba na ga jing bam la baro nga yang da ga jing ai e ga jame ba hapo jong ga jing pen sle ba ga jing do kat ga jong men sim ba ko ba nga la ken try ban wan ra bet ya ga tien ga jame klemdan ka no ba wit ken try a blaying a dwai ba ga ni ga ba nga kren ka no ga jing shai kan ya rap ning kong ya nga blay ko mga la dwai ba ko mga la pen kre try ka no ga jinger khuru ya ki ni brio baro ba yo sngo try nga dwai ya baro a blay ki ba long kristan ki ba long kristan ki ba la shakri me ba ki ba khlempat shakri ba me try baro ki don kam ga tien ga jame ni em ga por ga ba e ken try and re ni tip ba re tang ga tien ga jame ka ba la ban ai ngi ga jing shai but try a blay ba ngi em ga ni sngi ga ba khat do ni tip ni don kam ngi ga jing hikai ka ba ya day ba ngi sngi ga ba khat do but day na ga daw nga kerpat ken try pen sle ai bor kta ye ga brio pen shai lot ken try kat kum ga jing lam ga jong men sim ba khot jame try nga ai lot chame ga buram ga jingo ba ga jingero ha ga kerteng ga ba don bor tam ga jong jisungi duai amen but amen to blain kur khu fi nga kwa fin long relax la ne fin pen ja thai yela de long free snap bai ga tin ga jong blay ga ni ga jing ai jing mut jong a
da penet jingmot ba da sngap da ka donot ka bapdiang nga kwala na fi sngap ikaktian ka jong blay da ka donot ka bapdiang ka donot ka bapenet jingmot finyo iu mensim jong blay dan ni ka ban play shu ifi what na lor ka ay ka ba nga kren u blay nang pensya shu ifi but ka jing hikai ka mga don ban kren ha gani ka issue ka ba menta kani ka bang ipinmi menta ka sngi nga kwa ngan ong ifi kumne sngap ba kabangan ay kerteng ika mentag singi kadai ka bakham le singani ka jingi kran kadai ka bakham kham don kam adu kata ba le singala ya kabangan wanra katukat ni hapo ini kinta ya kabangan pensyai syafi fi ngan bu kumne syai kabangan itu ini ka kerteng ngan bu kumne singapa fi hakawai ka singi slam nang ni syakmat ka perthaikan saki ya kawai ke jingja kaba 4 juja meno haka history jong pertai but 4 juja hangno ru kum kene ke jingja haka bang kwa ngan ong ifi nginyo i ya ki aka ki bang 4 juyo i nginyo sngau ya ki aka ki bang 4 juyo sngau but ngin saki ya ki aka ki bang 4 ju saki haka jingem jong brio haka ne ke pertai nadu badang long ke pertai do mentagisngi But nga kwangan ito ipikandan ke jeng klumar, kandan ke jeng penkenyu iki bor, mariang kandan ke jeng kenyu jumai ke bejur, kandan ke jeng tray ke ba, ngan ong no kamne, wat ke sarkar, wat ki nong tray ke government kin klumar, nang ta ke pertai kandan, hapreng ke jeng klumar ke jeng, kandan ke jeng kiwin ke besyirkay ke pertai, namar kani ke sngi ke bakan ja kadai, hakaba kandan ke jeng ja brio, kandan ke jeng kenja agari ke jat ben rio, but ngani tu ipi ki brio ki pimpai perkan ki pi pila pino me kendo shu ki lano ru but kandai ka ba kadai ki sngi ka ba laban ong no kadai ki sngi ka ba kemana ko be liang ki brio ki jong blay kadai ki sngi ka belong ka sngi ka ba snotiang ka ba snotrium ya ki brio ki bam shakri utrai but nga kwa ngan ong ifi kata ki sngi ka bangini o i ki niki aka nga kwa ngan ong ifi kadai ki sngi ha ka ba ka bible ke hikai bakandan ka Jingrongnoh ia ki riu khot ki jong utrai kandan ke Jingrongnoh ia ka balang ka met ke jong Jesus Grace nga kwa ngan ong ifi kani ke ktien kabangi yo menta ha ke ktien English ia kani ke ktien Rongnoh lani ke Jingrongnoh kabangi yo menta ia kani ke ktien ha ke ktien English kabangi ong ika ke Rapture bakal along common kani ke ktien ki brio baro gila ia kran ke ktien Rapture ha ke jingshisha kat kum kani ke Bible dan setia kam dan kani ke ktien Rapture ha ke Bible ladangan kran bet kani ke ktien Rapture kam dan ha ke Bible fitip wat ke ktien Trinity ru kam dan ha ke Bible kidan ki ktien ki bam dan ha ke Bible ndre ki bedan ke jingmot ka ba ya dai na ke ktien ke jong play but dena kita daw ya kini ke Rapture nga kwagan ong fidan chibun ba ki batho kinong pet bnia kinong wat bnia ki ba persharu ya kini ndrai nga kwagan ong fi namar ki ong ba kani ke jinghi kai ka badang shumi dang katu ka ne century kam des te ke jinghi kai ka banadu besdang but nga kwagan ong fi ke de ka boble umpat pen power gitu ki por ndrai hadin to gitu ki century ki hadin uble pen power ki briu ki jong but nga kwagan ong fi snap ha ya kini ke ktien Jingrongnoh lani kini kektien Rapture ngani tu ipi fitip nem ya kini kektien layo naga shiti ke menengkong ke THESSALONI ngan pulih fi naga Bible naga lenong ke besau ngap ngan pulih naga dekhot ke bekat nyo kaong ini kektien ngap ngan pulih kaong ngan pulih tong ini pulih nado dekhot ke bekat lai ter kenang bakan syai ya ke jing im japing ini pulih kini dekhot baro ha kini ke jingkren kaong kumne Wapsto Paul utho igane utho kumne Henry ngamani pi banam tip ko para banget syapang kita gi bayo thia bapinom sngosi kum kita gi wege bamdan ke jingerman namala dang inget bau jisu la yapat bau la mipat kum taru i kita gi bala yo thia hau jisu snga bagi bayo thia hau jisu u blay un walam lembat u namarkani ngi ong da hafida ke ktien utrai bamangi ki badang im ya ki bala pensa hadu kita ke jingwan utrai da lele nginom yo lechua ya kita ki bala yo thia naba utrai hi unwan na beneng bat ke jing risa da ke ktien sawa u angel rang ba bat ke turai blay bat kita ki bayap hau kreskin ya mi pat chua ona kumta mangi ki badang im ya ki bala pensa snga ba ni ktien gong ona kumta mangi ki badang im bat ya ki bala pensa on rong no lem
yangi batki hagilo yakabanya sham utrai hagasun beneng te kumta nginiailong junam lemar utrai singap gede khat bakat prakong nabakumta to penya pentingan paralog dagini giktian fikene gede giktian jing pentingan kadega jing pentingan yano yakabalang yakibrio gejong play ngan supen shai shadian balai ong kadega jing pentingan kam dega jing penting gane kani ngam dega jing pentriam ke jing pen ma kani dega jing pentingan bat ngan peni fi ya kani giktian rapture lani kani giktian jingrongnoh la shim na kani gade khat kaba ngapuli mentan na gashiti shi THESSALONI ke beningkong kalanang ke besau ke khat ke bakhanyo ngan ong biang sisien ka ong on na kumta mangi ke badang im ya ke bala pensa on rongno yang i lambat ki hagil o ya ka banya shami utrai ke sun beneng te kumta ngi nyai junam lambat utrai ngakwa ngan penifi kani kaktian rapture hangni kamut kumni singapa ngakwa kan pensyai nama ngala puli katu kan ni ngayo iba kan kaktian ningkong la translate ika hakaktian Latin haka Vulgate translation kaba shua jong Martin Luther shua shadien ba but ngani tu ipi katkum ko original Bible kani kaktian la shim gani but kani kaktian hakaktian Latin tenrai ki ong yaka Rapture, R-A-P-I-O. Rapture kamut kajing rano, kajing kini kentet no, lani kajing shimno, kajing rongno. But hakaktian Greek tenrai, yagani kaktian, kaju ini kaktian, laong ika kaktian harpazo. Kabamut kaju i kajing mut bat kaktian Latin. Nakatakadaw, ban lumlang ini kaktian rano, ma shimno, kini kentet, ma rongno kini kiktian baro shimbek tanggawe kiktian but yakata kiktian ngini ong yaka ka rapture ha kiktian English but ha kiktian kasi ngini ong yaka ka jingrongnoh but nga aingu yu blay bangi yo yagani ka jing hikai but ngis ngongu yu blay bakani ka jing pen pao ka jong blay nga kwa ngan ya kamstet la dalong ka bala namar nga kwa ngan pen shailut yu fi mentay ka sngikat bala fi ikani ka jingrongnoh kadai ka ba hagawe ka sngi slap nang ni shakman ngakwa ba pin sngo tho bangi up ya ka jingrongnoh kun mau ka kadan ka jing ya per ga ba crow hapreng jong ka jingrongnoh ya ki riu kho ya ka balang bat kadan ka jing ya per ga ba crow ha ka jingwan arsien ka jong Jesus Christ ngakwa pin sngo tho ba ya ta la shai ga taro kadan ka jing ya per apdeng ka jingrongnoh bat kadan ka jing ya per apdeng ka jingwan arsien ka jong Jesus Christ namar ha ka jingrongnoh u Jesus unum hiar sha ka pertai un pau ha sahit beneng baro kin yoi kanan ka jing her jong ki riu khut sha beneng bat ngani tu ipi ki tu ki bela yap how Jesus Christ ki tu ki ni mi pat chua bat lada ya ki brio ka badang im ki bela shakri u play ki bela de ki bela pediang utrai ki bela kharsien ka Bible ka ong ini ki ktian on rongno iki lembat utrai bat dai na ka daw ngakwa bangan ong ifi ka de ka ktian ka balong ka jing tingan yang i ki brio ki ba shakri u play balai tingan ngan sa pensyai fi shibet balai ka tingan ya ki brio ki jong play namar pin tingan kum no la da ka de ka jing sngo tiang ka jing sngo ma ngakwa ngan sa pensyai fi ka ne baka ne ka ktian ka dan ha ka Bible la tho ye gane ha ka ktian ka jong play fi tim nem ya ka ne ka ktian jingrongnoh fi ka de ka bala pen pau ha ka testament ka betamai Lasi kendiat ngan kita kani ke jing kektian rongnoh kani ke jingrongnoh klempat pen pau bah ke testament berim wat la rongnoh iki brio ha ke testament ke berim kumyo Enoch la rongnoh kumya u Elijah la rongnoh sebeneng kadan hi ke jingrongnoh lasi tang ba yo we brio ngakwa nganong fi ha ke testament ke betamai la pen pau ba on rongnoh ya kita ki banget shisha yo Jesus Christ ka balong ka met ka jong try ke bengi ong bat ngakwa ngan pen fi ha ke por ngap ha kani ke ktian jingrongnoh ka klem da pau ke testament ke berim handai la pen pau ka ke testament ke betamai u Jesus Christ ne tongin si puli kendiat naga gospel ke jong Lucas kelenong ke bakhanyo tongan si puli kendiat ye ne fi puli naga Bible u ong ne singap ngan puli ke kentian ke jong Lucas ke bukren chapang ke jingkren ke jong Jesus Christ u ong ne nganum puli jorong ngan puli nang bakhanyo tongin ni puli na du khat ke life usau du khat life on riu gong nga ong fi bahaga ta ke miet kin dan arngut ha ke jingtia yo way on shimno ti yo way pan on ino arngut ki kan take ni tliat lem me ke way on shimno ti yo way pan on ino
arngot kin don ga ling kha yo we on shim no ti yo we pat on ino kiti ki thu ki la ang u hang no ku trai u ti la ang ki kat se ga badan ga met ang ta ken kin yalang ki pukni ke ai ga bang amut man ra nang ni pi yo i hang ne bo Lucas u tho e ga ni jing ong ko jong Jesus Christ wang arngot kin ya don ga jing thia yo we la shim no yo we la ino Uang sakaway de arngot kin yadana ga ying teliat ikiway uang arngot kin na lingka kabamut baka Jingrongnoh kanja haga ju ko por kelangi jaka shaway shakaway ga jaka kadang dan ga jingi ka de ga por miet haga begitia shakaway ga jaka ka de ga por ga begidang ya tray minsngi hagaway ga jaka ngani tu ipi kidana ga por min step haga begidang mi manet chiga lingka but ga kwangan ong ifi kadai haga ba ka Jingrongnoh kanja haga lenga pertai But nga kwang ani tu ifi u absolute Paul to shiboni gani tangini pulina ga Bibles nga ba but haba Ukraine gani nga kwang an pin ifi na ga ktin ga jong blay nga la puli mentane ga shiti shi ki THESSALONI ga ningkong kalanang ga saw tangini puli ya ga shiti shi ki Corinth ka ba ningkong kalanang ga khatsan tangini puli gani ga shiti shi ki Corinth kalanang ga khatsan na ga khat ga san po way ter ngan puli hagani ga por hakmi nginom yo tia hakmi nga tu api ya ga jingmayan nginom yo tia baro Hendrai on penkela yang ibaro si sendana ga besiklip mat ken haga turai ka bakado namar ka turai kan sawa on kumta ya ki bayap on penmi pat ki bamput bat yang on penkela namar ga day da lele yang ni ga puput ban pong ga bamput bat yang ni ga bayap ban pong ga bamyap tenda kan ni ga puput kan pong ga bamput bat kan ni ga bayap kan pong ga bamyap on kumta on pendep khot ya ga jingong ya ga bala tho ya ga jingyap on ngot no khot haga jingjap fi kani ga ktien ga bau asal Paul ulah nakren uang kani ga jingmayan uang nginom yo tia baro on penkelah ingi baro si senan haga siklip mat haga turai ka bakado kanan ke jing put turai ka bangala ong pinado besedang mene kanan ke jing sawa jong ke turai ka ba ya per na ke siren kani ke turai ka bau angel rang ba jong play unput kan sawa haduk kata baka vibration jong kala ni ke jing sawa jong ka kan dai ka ba pen kinyo ini ke pertai bat kan pedang ni ke ke pertai bat ngani tu pi ki lum jing tap kin ang bat gitu ke ba yap au try kin ya mi pat shua bat ngakwa nganong fi la banong no kani ke tien ke dai ka ba ke jing kular ka ba blay kular ndai setia no kular ya ka balang ngakwa bin shai bai kita Kani ka Jingrongnoh kadai kaba u absolute Paul u tho u Jisu Ukraine kadai kaba Ukraine shapang ka balang Bana ba Ukraine shapang ka balang ngakwa ba pin sngo tho ye gani way kin ma ngan chipin shai fi kan diat let's say pila pin kli nga gani ga por ki tu ki brio ki badana ga testament ga berim ki riu khot ki jong trai Hatta kini mi pat no ane em haganika jing riu ke turai begini mi pat begini lek badu turai ngakwa ngan jubab ifina ke kitien ke jong blay kat kum na ke kitab Daniel ke lenong ke bekhatar tangin dia puli ke kitab Daniel ke lenong ke bekhatar ka ong gini ke kitien ngap ngan puli kitab Daniel ke lenong ke bekhatar ka ong gini ke kitien tongan puli ka ong hagat khot ke ba ngan puli na du khot ke beningkong bad ke baar gong hagat ke por un yang Michael utau rangba bakrau ubiyang na kamta ki khun kibriu jong me bat kan long ko por ga bejin jar kat ka tam shim na don nadu balalong ngakwa pinio ita kitien bat kan long ko por ka bejin jar kat ka tam shim na don nadu balalong ka jat ben rio do ka por bat ha ka por on pen emi kibriu jong me ya kat ban sham balatho akita ke kitab But bun na kita ke bayot tia haga domet ke kendau kin kindit kiwai shiga jing bam jukut kiwai pat shiga jing le ran bat ke jing ja buram bam jukut fi ni ke khot ni ke kren ya kata ke jing mi pat kaban seja hadin jong tribulation period hakaba kitu ki riu khot ki badana ke testament berim ki num pat mi pat ngap ha ki num pat mi pat hakane ke jing riu ke turai ke jong angel namar kat kum ke jing tho ke jong absolute Paul wang kita ki bayap how Jesus Christ kita ki bayap how try Ndrai baro ki wepat ki bayap ki bayak ki way kin salet shaga jing penrem shabam jukut ki way ki badan ke kerteng jong ki kitab jong ke jingem kin sami pat bat hagata ke por ki riu khot baro ki brikin ya mi pat na ke jing tap bat kandan ke jing bishar ke jong blay bat nga kwang anong fi hakani ke jingkren ke jong ang kwan pen shai fi ba ke Jingrongnoh
Sengap hayanga ke Jingrongnoh kedai ke jingkular ya ke balang yaki khon jo blay yaki priu ke besyakri utra ai ngo blay nganut ban ong ne kedai ke jingkular yang ngi menta ki bamat ke jingpenem ke balang bau Jesus Christ kedai nakata ke dau in the pulia ke Bible pi pulia buat yo Petrus udah tho igani wang pimtip baki riu khot nadu ke testament barim ki nong itu lupa wat ki angel ki dem jengok ban pet igani ke ya ke bangingi ya kata ke jing ai ke blay unsa ai balik ke jing penem nak ke dau ngam fi ngi de briu ki bala kirkhuno trai bangi ga ya ke jong ke jing ai bangi mat yo Jesus Christ bangi pudiang ke jing penem bat ngakwa ngan chipen shai fi kin dia ngap ha ki Israel ki Jew ki no mat ya ke Jingrongnoh namar kin ha ke jing janjar bat kin se yo ke jing penem ha pedang jong ke tu ke jing janjar hadien bo Jesus wan ya kaban wan bat ki riu khot na penang ya kaban sin shar shia jar snam ke jing suk ngakwa ngan ong fi ni ko na ngamla ngan shai lut ke tabaro ngasukuren kendiat ang ni bapintip baga Jingrongnoh sajisin ngan ong biang kadai ke jingkular ya ka balang habang ong ka balang ken mau ka balang ka kren ya ki riu khot ya ki banget ki bala syakri utrai ki bala mat ya ke jing map ki bada ke snam ki bala ka arsin je ke hima ka joplay ngan pensyai kendiat ni gktien sengap ba syai ke bangini ya chikmat ngan da pensyai ni gktien fi menhagani ka special episode ke bangkren syafang ke vaccine ke tma ngakwa pensyai ba ni gktien fi ngal kren syafang ke jing khapat ke jing ka arsin ngal kren syafang ke jing ka arsin ba ujisu ang ke gospel ke jong Yohanes nang balai dekat ban riu wang ya ka bala khana ke dok kalong dok ba dia ka bala kha na mensim ke long mensim bat ngakli fi ya ka la kha ngakwangan itu fi la kha yo tau briu ba po jangi but u tau briu ba po da fi pulina ke Bible fi pulina ke stishiki nong rom nong benyau ke khat ke ba arpu argong ngakat kum ngadan ke jing sngo ke jing ngadan ke jing trang ngadan ke jing kwa bangan puli ke tin ke jong blai bangan ie ke hukum ke jong trai kat kum tau briu ba po ong ke stishiki nong rom nong benyau ke khat ba arpu ar nang tada pipuli ke siti ki karin ke baar ke nang besau ke khat ban khat riu wang wa sopol wat la nama ke tangin man thacho la kalong bau briu bahabar ula nang jat ben ban briu bahapo ukren biang yu briu bahapo ula nang shat ya lagi sngi da pipuli ke Bible ke siti ki EPHESOS ke nang ke belai ke khat ke khat riu kang bau blai un IFP ye ke bor tau mensim kat kum tau briu u bahapo jong pi ngakwa ni tu pia ke Bible ke kren chu na kala nang ke besau jong siti si EPHESOS dekat ba arfu sau kang ba an kup yo tau briu ba tmai ha ga hok ba ga bura ma ga jinglong riu play kat kum ta ga jing pen long ga jong play yo tau briu ba po apo ga do not jongi nang tada pipuli na ke Bible ke siti si Petrus ke beningkong la pin puli na ke nang ke balai na dekat ke balai do ke besau ke kren chapang gikin tei wang kum ni wang Petrus wang to what ai ba ke ta jing pen itnat ka nang tang ga ba tan snu tang ga riam ga ba deng ga ba kup henry wang ai ba ke nang ke jing pen itnat ya utau briu ubari jong ka donot fi ka ba mot ba Petrus ukran yo briu ba po upol ukran bon ba yo ni ina man na ni briu ba po fin puli Yohanes wang ke siti ke beningkong Yohanes ukran ke we ke dekat wang utau bala khano blai le pop show ngakwa ba fin shayu ni briu ba po namar ban kot ke Jingrongnoh anama ngakren ke Jingrongnoh ngakren ba finum sulong kristan manumala kam dei pi fin kermen tanama bala khai fi ganiam ban kot ke Jingrongnoh fi hap ban yo mat ya ke jing kar sin ka ba dau men sim khoi ba anda khayu to briu ba po jong fi walis ngau to ba klas ngap hangan pen shayu fi ya ki artli ki nongre ma ke jing dei ba ni briu ba po fitim ne amu Jisu wan ra yo Nicodemus ya ke jingka bala ba Ukraini ke jingka wang ya ka bala khana ke do kalong do ya ka bala khana ke na mensim ke long mensim fi upnya sri ya me ke jingka yo brio ha ke do bala ke jingka ha mensim na mensim ko jong play bala upnya sri ya me ke ni ar bangin singau to bat ngan pensyai fi kendiat ke ni ke por la da pila khapan ngap ha la kha ya ubriu ba po jong fi ngakwa ngani tu fi ken mau pila don ya ke jing imblai ha po jong fi bat pila don yo briu ba ken jamin sim utau de pandai chepnang bat ngakwa nganong fi ngap ha pide pin shai ba ya ne fitim ne am kum khaya uklung la da khaya uklung pila kemen bala khaglung nregen mau ki kemeki pa wat la da fi kemen ba khaglung nregen ke jingket kle jongi kemeki pa ban sabai tu klung bala da ki kemen tang bala kha la da kim sabha in yap no agawe ke sngi
Fi day na kita daw pun kim sngaw tho ikata kay ga bang kren nang nigalong ban da habala khapat ya fi la yo jing impam chukot fi la yo kita jing kha arsen ken mau la pen khai to brio ba po bat kumbau klung la khai udan kam besan pen heben san la da mpsa ba un yap kum ju ru you know brio ba po jingi u bakin chamen sim la da la kha what you comment tang bala khapat ya fi ho ngi de ban ai ngo bo blay la pen khapat yangi hendrai ga badan coming ngi day habala khai to brio ba po ken mau kat kum ke shiti shu petras ke beningkong la da pin pulien ga la nong ga ba ar ga khot ga ba ar wang haba pila ino ila ga jinglong barem uang ga khot ga ba bot ga khot ga ba ar wang kum ki khon long ki badang ka tu pin kwa hir ya ga sngur ga dot ga ba diamond sim ba pin yo sanda ka shi ga jing pinem khot ba lai wang na mar pi la da pila mat ba utrai long ba ha ba sbon ka ai ka ba ngamot ban ong ne kamot ba pitra sukran ne hadien bala khayu ne brio ba po jingi nga kwa ba pin shai ba piton kamban sa ba yu la da pim sa unyap But la daw yap pinum pay shabneng ken maum de tang bala kha pinyo let bet shabneng ken mau la kha pinyo let shabneng hendrai la da pimpsa la da pim shim kya ban IT bahai la de ban buram iktin ke jong play ban minat ban snap iktin ke jong play ke badai ban IT la ke jong ke jing em ban em ko jing em ke ba ya be shi ke jing real play la da pim le kumta uniu ubriu bala kha po unyap bat bun ba ki briu ke bala kla ka ba mon ai ke jing seng pat ba bun ba ke bala bun ke jing du wai jing briu po ke YouTube kibala IT le di en re haba kim biang ke jing besa haba kim dan ke jing hikai ke badai haba kim minat dia ke ban besai no brio bapo khambu na preng jiki ki yap no ke jila men sim wat la de kila IT si sen re kindang do ia ke beneng nga kwa pin shai ke ta de ke bening kong na ke daw ken mau haba nga hikai ke tin ke job blai nga don ke nong rem na ke tin ke job tra pimla ban ong tang na mal bala khar sen ba pin yo bet ye ke beneng nga kwa nga nong fi ngila yo ke beneng hadien mangi kha en rengi don kam dan ke jing kli ban besabah ni brio bapo ladang ngim ai lat ni brio bapo nak ta daw ban besai ni brio bapo ngadan da go be jingi kai ka ba kham jeli ni brio bapo ngala ong fi na do manak ni ke issue ba fi don kam an tip ba fi hab ban kit kli ban ai tin ge jong blay ge bedai ban pikir ba yo fi ai da ge bi nama ke jing hikai ke bakla barabor ke long ke bi ino brio bapo ban ke kwang ni tu pipitep ke shiti shu juda ke khat ke bar po wang da ke ba yai te yele de ke jinget ke ba khot tam ke jong fi da ke ba yai duai ho men se me khot de pipule shiti ski karen ke bening kong ke nong ke khat sao ke kren shai ke ne ba brio ba ye thol pa utte ke balang re brio ba duai ke be ke tlet utte yala di ke ba mot yo ni brio u ba hapo jengi badai na kita daw nga kwang an okay pia ke di ke por fitip nem lada ngan pen shai tang arteli gini ke beningkong ubriu ubala mat ke jing penem ulang fit ban yo ke beneng ubala khar sin ubala khai ubriu bapo lela da kit kli lada em ke jing em ke babet ban ya be se ke jing janai ngani thu evi kat se ke jingrongnoh ke ta ke beningkong ke bangan keren ke ba snap ba pin shai ya ke jing don kam jong ke ke jing khar sin bat ke jing don kam bangin poi se ke jingrongnoh ya ke jing don kam jong ni ubriu bukan jamin sim ngakwa fin shai bai kita fitim ne am da fi pulin ke bible ke to ke shiti sha u sha shigi nong rom ke banga kot mene ke nong ke benya u de khat bar pu ar u ong ni ke kiten nga dan tangan da puli fi ke ne ke kiten namar ba kandup shai fi ke ne ke por snap ha kat kum ke ne ke shiti shigi nong rom ke la nong ke benya u ke de khat ke ba ar pu ar wang namar ngas ngaut nat e ken ha ke hukum ke jong blai la ni ha ke kiten ke jong blai ha ki eke be de ke jong blai ngas ngaut nat e ken kat ba kum utau brio u ba po Fi uniu brio bapo udan ke jing sngot nat eki bekin jamin sim. Hendai ke met jingi ke kwa eki bekin jado. Nak kita daw ngan pen fi tang ne na mangan poi shege ke jingrongnoh nga kwa ngan pen fi ke ke por. Fi tim ne am lada fi kwa ban job ye ke jingrongnoh. Lada fi kwa ban em ko jing em ko be job ha ke jingrongnoh ba ka do kanom la man pen ya je fi. Fim la da ka no lenti. Wat let mut be pin la da la ke jong ko bor. Fi tim ne am hapo jingi ngi dan brio uba la khapat utau de brio bukan jamin sim ko mangala debong. Bat habar jingi ke jingrongnoh. Bat nga kwa ngan pen shai fi balada fi kwa ba ke jinglong men sim jong fi ke do jong fi kan em ke jing em ko brio play ko ba ko ngo u play. Fi nom la da ka bor jong fi. And if he don't come singap ha ban sabah
ni brio bahapo balada uni uroi uni usan uni ulang u pipuli na ga Bible lada uni brio bahapo uroi mo ko duai yo ane sa ga shiti ga jong ko balai wang ko heb e nga duai ba ki ek pin roi bat pin kia khran kat kum ba ka roi ka men sim kat kum ba ka roi ga ni ga jingla men sim jong fi ka ba mot nda ha ba brio bahapo jong pi ulanang san udon bor ban pin ya ga ni ga met jong fi ba ya ka e ga ba kwa ban ko ngu ya ga man jong blai ga met jong fi ga nom don bor ban ni le presha kan hab ban im real blai kan hab ban im khoi light nang tam dan lenti yangi bangila ban job ya ga jinglang jungi jong ga do nama dan ha ga do jungi ga dei ka bam dan ka ba kermen apo jong ka ngasno tanat yo absol pol buang ya gini gikten ga shiti ga benung kong gi koren na pin puli na ga khat ga khat san uang gini gikten ngap ngan shipun kut ya gini ga khat uang komne uang ga khat ga besan pho henry ngap ha la lele ya gini nga ong ko para banget ba gini ga do bat ka snam kimla ban yo gi himau blay limne ga ta ga poput kanom yo ya ga ta ga bamput na ga ta ga daw nga kwa ngan pin shai fi nganget pila shai ban kot chiga Jingrongnoh nga kwa ba pinda tikna baha ba pida mat ya ga jing penem ga balang ba Jesus Christ bat bala pen khar sin fi do min sim khoi ba ga bat ba pida sham ya ga jing ya kendo ko shisha ba blai shi sen ha ga jing em ga jong fi bat ba pi shim ga jing kit kle ban ri yo to briu ba po da ga ba pi em ga jing em ka ba pi sa ba yu na man da ha ba ni u he usan ula ya ga ban pen ya ga met jong fi ba pi em ga jing em ka ba riu blai bat pi long fit na ga ta ga Jingrongnoh ka ta ga de ga jing hikai ka ba ga kwa ngap ngan pen e fi ga ni ga por fi ba ga kren ga Jingrongnoh man ta ga sngi nga kwa nga nong fi kan mau ka kum ga ktien ga jong blai ngala de bong fi baga Jingrongnoh kan jai ki briu ki balong ka met ga jong trai u hikai ngi shapang ka nonglet kurim baga dom de ga tho brial me ga besti and de ga don buram nga kwa nga nong fi ka ta ga de kat kum ga tu ga bang hikai mentan ba fin ri ba ya ga jinglong jing im da ga ba fi sa ba ga jinglong men sem jong fi yo ne briu ba po khnang ba unsan khnang ba ga jing im jong fi ga nong ka ba dap da ga jing men da men sem ba khoi ba da ga bor ba fi la ban kot chi ga Jingrongnoh fi nda ha bang imut ban her la dam dan ga bor ga ba la ban pen her ngi num la ban her ba ga ta ga de ka bor ga jong men sem ba khoi na ga ta ga daw nga kwa ga ni ga pong am don pol ngan hikai ga tan re nga shi kwa ngan pin shlori fi bar khoi la da ga de ngi bingin up ga Jingrongnoh nga kwa ba fin trang ba ba pinyo ga jing kha sen bon pen khai to briu ba po ba pinyo yo men sim khoi ba de tang mo u bala ga ban pen san ga jinglaw men sim ba pin kot chi ga Jingrongnoh ga jong trai nga nget ke ni ga la pen shai fi tang ni pet ga ni ga por kambania ya ga ni ga Jingrongnoh ngap ngan pen e fi ga ni ga por fi ngala pulis shibon ngala ngap shiboni gi NONGKREN ngan pen e men ta ga sngi ya ga ni ga Jingrongnoh fi ka waina ki ba ha ga Bible ga ni ga Jingrongnoh ga dai ba ki brio hadu menta ki dona ga jaka ka ba namar ki don shibon ki ba pule ga Bible ki don la ga jong ga jingyo ki don ka wai ga section ga ba yo ba ka Jingrongnoh kan Joshua ga jingjen jar ba ki don pat ki ba yo haba ki pule ga Bible ba ga Jingrongnoh kan ja hapdeng jong ga jingjen jar ba don pat ki ba yo ba ga Jingrongnoh kan ja hadien jong ga jingjen jar ba fi kanika doctrine anika subject jong ga Jingrongnoh kadai ka bala ya tai de ki bobo nadu menshua but don ru ki ba ya pat ya prasen dan tang na ka daw ba ki nget we nget ye ga ta ga Jingrongnoh ka ba shua jong jinjar ba ki we ki nget hapdeng ki we ki nget sha shadin but ngak kwang anong fi tong inom ya nia ye ga Bible tong inom ya kran persha ha ga ne ga ktin ga jong blake ngin ya wat ye ga lenti ngin ya peni fi dan shibon ngam pen ram ki don ki ba nget hapdeng ki dan ba nget shadin ki dan ba nget shakmat nga ka ba nga kwang anong fi shikin tin shua ye ga ba ngania shakmat ya ga timing ye ga por jong ga Jingrongnoh klem de tho shaya ga Bible la no wan u klem de tho ye ga sngi but then ga ta daw ngi dan la ga jong ka opinion but nga kwa nga nong fi la da fi dan la ga jong ka opinion ai ngu you blay ye ga ta yet ye ga ta what do I ye ga ta andre tang ga way what let klat ye ga way ba ka Bible ka kren shai ba ye ga Jingrongnoh u jisu klem ong ba kan wan shadin hare u kren ba tang ye ga way kala ban ja ha ga no ga klip mat ka ta ga de ga ba u jisu kren
Baka Jingrongnoh kan ja kensan kan ja ka baki priu kan poi perkat unwan ku munong tu ka Bible kong but day na kata daw haba wan ku munong tu ngi haban chupen kre da kan ja shiwa na ka ja pedeng na ka ja shadien kadan kam ngi bangi day yakaban pen kre tang kata ka badan kam na kata daw nga sekren tu ka jing kharsin bala da fi day ki bala kharsin pila don yo men si makoi pila yat ka jing im ka bakongo you try but pila saba you priu ba po jong fi le ege bo blay ong but pila ban peniyat yang ni Jingrongnoh jong fi ba kanum sharp ka jing im jong fi kanum control ka do if in reu control tu brio ba po fi ngan not ban ong filong fit na kam ta Jingrongnoh but ka ega bang kwa ngan ong fi ni ko por ngapa ngan pen ya ka opinion ka jong ala ni ka jing shai ka bangadan ba namadan ki ba ong ba Jingrongnoh kan wan shua don ki ba ong pedeng don ba ong shadien ngakwa ngan pen fi ngapa agani ko por nakaliang jonga ngayo ikum ne haga jing pule Bible jonga ngapa ngan wan ra fi kham jorong agni ko por la fi puli yakane ka ktien ko jong blay pin lap ba yakane ka Bible ngan da pen fi na ka ktien ko jong blay tongan ye puli ngan puli fi na ka kitab jing pen pau ngan puli na ka kitab jing pen pau kalanang ka ba Henryo tangan puli khendiat ya tang khendiat ngan puli nakalenong ka ba Henryo ko khat ka ba khat Henryo ngap ngene puli gong bat ki ong ha kita ki lumba ba kita ki maus yang to hab ngi bat to buri no ngi nakhmat uta ngaba bat ki briu ya pertama ki briu nama kadang ke jing knyu jumai ke jing ki jong ki met benang ki hab ki klor kan ki briu ki berus pa ki khlan ki don bor ki linyar ka Bible ko ong ko ne ngasupuli na shiteng ko ong ko ne bat kini ki briu ki ne perta ki ne ong ko lumba ba ki di maus yang hab ngi buri no ngi nakhmat uta ngaba nakhmat uta u besyong alor ki khat bat na ka jing bitar jong tau khun lang berat piu khun lang berat ngapa u khun lang berat uba kani ke jing bitar ke jong khun lang berat ko pen bat bai kata ketien kani ka ba upli ye gini ki jing pendat kadai ka ba upli u khun lang berat u de Jesus Christ ule ayu play gini ke jing pendat bat kadai ki reus pa ki bedan burem ki breu bekrau ha perteken nyar ki ongko lomba ko mau sang hablo jingin ri hangta nama balai bangin pet yap nau ni u khun lang berat namar kadai ke jing bitar singap ko ongom no na ke jing bitar jong tau khun lang berat na ba kata ke sngi ke bekrau ke jing bitar jong u kalawan kan tu u bala ban yang fi kaiga bang amut ban kranang ne kan mau dai jisu uban pliet ege jing pendai bat kanege ege jing bitar undawan unwan kum unang bishar bat aba wan un pen pau ege ta rat jong u ege ta jing bitar ge jo fi hangta ngakwa ngan pen fi ngan pen fi na ge Bible ba kanege jing bitar kam dai siap ha kanege jing bitar ka pertaikan ha kam dai ke jing bitar jong umrat klau kam dai ke jing bitar jong brio kam dai ke jing bitar ke jong khun lang berat ke jing bitar jong Jesus Christ fi dai na ke ta daw nga kwangan pen fi ha ke Bible na ke ktien ke jong blaze ngapa fi nda fi puli ke Bible pidipin haban perkhat bai ke jing bitar namarkat kum ke ktien ke jong blay ka ong kum ne ngap ngan puli fi ngala thoro hang ne ngene tangini puli ngene ke ktien ke jong blay ngap ngan puli fi na ke ktien ke jong tra shiti shigi nong rom kala nang ko besan bat bahai ke tu ke jing bitar ke jong khun lang brat kadai ke jing bitar kadai ke jing penhiar kput lesing ala ban ong kum ta tangini puli na ke shiti shigi nong rom kala nang ko besan ke khat ke bekhendai ke ong ngene ke ktien ngap ngan puli khat ke bekhendai ke ong kum ne tangan puli khat befra gong henry u blay u pen isha nai la ke jong ke jing it chingi haga ba habang dang long di bapop ukres la yap di plingi yatangi la jios ngau singap ong no te khamtam shibon haba minta la pen ksaningi de snam jong singap ha ni ktin on pen yangi da u na kata ka jing bitar ka jong play on pen yangi na kata ka jing bitar kan mau to ba puli na ka jing bitar ka jong Jesus Christ ka jing bitar ka jong play khonu play baru jisu la yap ban penem yang ida ke snam ban haba ula penlong ingi ki khon ki jango nga kwangan ya tu pi u kwa ban kesan ingi ke snam ban penem ingi na gata ke jing bitar ke jong play
Ngakopin bat bahay kita, dapat bahay kita ke jing bitar. Namar kani ke benja ke kitab jing pen pau kita ke tribulation, lani kita ke jing jar ba ke ban empat ja ke pertaibat ke ban ja maka ang ke Bible kanam dan syukum kita ke jing jar lanu ke bala palat kita ke jing jar. Kani ke jing bitar ke jong blay. Baru dah orang balaban yang habau blay bitar. Manu balaban yang fi hakani ke khat ke besan ke banga pule fi enel nang ke besan stisi nang rom u jisu u pelat yang uan yakaban leyu yakaban pen yangi dau nagata ke jing bitar jo blay kum no pin haba ke jing bitar haba u jisu ula pen yangi da ke snam ke jo ke jing bitar baro kala along how jisu kres ula yap la ke baro ke jing bitar jo blay ula Kitlo du jisu ke du porbat habangi pediang ke jing map ke jong try. Inom hap cho ke jing bitar. Te ke shong afi pisngau kum nongan pen isu sho ke khat Bible pen ini pule na ke sithi shi ke THESSALONI ke beningkong. Kala nang ka ba ningkong ke khat ke besifau ngap ngan pule. Ke sithi ke beningkong ke jong ke THESSALONI kala nang ke beningkong ngan pule na ke khat ke besifau ngap ngan pule. Ka ong kum ne ngan puli na dekat bersifau. Bat ban community, ngapa? Bat ban community yau kon jong u na beneng. Yau bala penmi pat nagi bayap. U jisuken. U bapelat yangi na kata ke jing bitar kabansawan. Ngakwapin na perkhat meditate ini giktian. Ngi community yau kon jong blay na beneng. Ubala penmi pat nagi bayap u jisuken uba pelat yangi nakata ke jing bitar kabansawan nakata ke daw ngakwangan penifi nang ni gini khat bapin singaw to bakatai ke kitab jing pa katai ka jing jar ba kadai ke jing bitar bat habangi pai show blame ta shua kata ke jing bitar Ublay wan man pelat ingin ke jing bitar u jisu wan man yap ban pelat ingin ke jing bitar ke jong blay tangan puli shu ipina ke Bible singap man puli THESSALONI ke beningkong nang besan dekat bekendai gong na bau blay ula bu yangi ya ke jing bitar hen rai ya ke ban yo ke jing penem do jisu Kristus bau try jengi ubala yap na ke benta jengi balangin pet ne langi tia ngenyo im lemban usa ong komno dekat babot wang na bakum ta to pini pentingan perlok batu pinang be te perlok kum bafile ru Kumno pintingan na fihaban ha ke jimbitar pintingan kumno minong tongim nemyaleleng ini sya ke jimbitar ngakwangan ong fi ke ni gepot kat kum ke jing sngo tho jonga ha ngam kren ben ye ke jinget jong fi ngam kwangan pen wit ye ke ngam kwangin ya nia ye ke rek ngapen ila ke jong ke jing hikai nang ni bangayo I bagatai ke tribulation ke jimbitar kabau blay un penhiar ke pot ye ke pertai ke bele persya yu blay ke bam tre priang Fitip la dapi pule bahaya ke jing bitar ke jong blay nga sa snow mai ke ni. Bahagi ni ke pol ngi dana ke ya jong ke deception ni ke jing syukar. Hene hagata ke jing bitar ke jong blay nda wan. Singap ha nda habau merat klaun wan. Siya ni ke pertai peng nda pule fina ke Bible. Ka ong gini ke kitien nga snow mai ke ni ke kitien. Nda nga pule ke ni berobor nga sa pule ke ni bat nga snow lengo ye ke ni nga kwa nga nong fipet. Ngini pule ke ni ke sithi ke THESSALONI ke baar. Kalau nang ke baar tangan pule ni ke khat ke balai ke ong wat ai ba no nuru bau nuru syukar fida ke kum nuru. Na ba kata ka kan amwan lemda Joshua kata ke jing paidin ba ni open pound to brio jong ke pop khon jong ke jingjat. Utau ban yele persya ban pensarong ile de persya ya bro bala khat blay lani bala jumani kat adu bu shong ke temple udah le blay ile de kat adu bu shong ke temple blay udah le blay ile de ban ngakwa ganong ifi wang hatu pi meken ma men bang dang dan lembat pi ngala yetu ipi ni ke fitim nem da pi pulilot ye gani kanan ke jing bitar ke jong blay ye ki brio ke bakentat ye ke jing lap ke gospel kanan ke jing bitar ke jong Balai bitar namar ula pakat yo jisu bo niam madan ke brio bam tre ngap adu mentag sni fitip ndau blay bitar mdetang bo bitar ba un pen biar keput ko mga puli mene kitab jing pen pau repi puli nang ni uang kom ni ngap uang kom ni ngan puli nang ni naga khat ke nagani ke kitien ke jong blay ngan puli naga khat ke ba khatway ke uang kom ni tin namar kani u blay un pa haki ye ke jing trai ke babakla kata ka de ke banga ngasai snoti ka Bible ngap na puli ka Tin amar kani ublay un pa aki
ya ka jing tray ka bakla bakin nget ya ka lamler u blay te un hikai un pa ya ka jing bakla ya ka jing tray jong ka jing bakla bakin nget ya ka lamler ya ki priu bakin nget ya ka lamler balai ka daw ko degani knang ba anyo penram ya kita baro ki bam shimla nget ya ka jing shisha hendrai ki balai ya snow ba ha ka jing bam hop nang ka daw nga yang nang ne nga khwa nga nang fi ya ni ka por naga jing puli Bible janga ngayo I baka Jingrongnoh kalaban ja haganono ka khlemat nang ni shikman hot ka balang kan haba ka jing pen khot kanan ka persecution kanan ka jing pen shitom katu kan ne kanan ka jing pen shitom jisong ha ka pertai pinyo ka jing jar mau ula dep kren lepa baka kanan ka jing jar Hendrai ngangala dep job ega pertai fitim ngindrong menta kala dega por ka besitom but day de jagi ni por ki besitom na khang ni ki lockdown na ngim yo le jisang ki priu ki wat yo play ka dei ling ba ki jing sham ngi nang ye ka ban wat yo play u play pen khoi menta but kan poi ka ba kham e shu shu ye ne hendrai kam pat dega jing jar ba but nga khwa ngan ong fi ka jing jar ba ka dega jing bitar yo mrat club ka jing bitar ki priu ki ba yang persha yo play ba ki bam tre ban priang ki bale knang gibelek ko bam sunyo habau try jisu wai ka por ki begin piang i ka tin ka job play mudur nda ka wan ga jing tray ga bakla no play na ong ki begin nget ya lam le no bala ban light na do setan shukar pim la light kat no tam nda ka wan ga jing tray ga bakla ga pa u play pinom light na ka daw nga kirpat ifi kat bangan ang kren ni ngadon ga jing kit clear tongin nget ye gajing shisha jong ka tin ga jong play tonginum criticize tonginum kren persha pen ban tonginum ye kren ki tin gi besneu ye briu jong play tonginum ye kren persha ye no namar ngidanu nong bishar u bahabneng uban bishar ya baro bar ga kwa nong fi minta ka de ga por ga biang tam ngi haba pio snow ngi ga jing kren jong amda ga sngi lada pio snow ha ga ni ga por ga kwa fin kala ka pamot wal yang wal pin san ni ladi wal yong snow to barong ngi de ga bam biang barong ngi de ga pop barong ngi don kam ga jing kala ka pamot bat ngi don kam ni ga jing kar sen bak ni pio snow ni ga tin ga jong play wat man da ga sngiru kadang de ga por ga biang ba fin pai so Jesus Christ ban biang ni ga jing kapat ka badaw min se ma khod bada ga tin ga jong play ga em ngan duwa e fi shibet hare to ni pet ye ga ni ga Jingrongnoh nga na ga liang jong nga hikai ba ga Jingrongnoh snaba nga kwa nga nong fi kalaban ja ha ga no ga clip mat ang ni shikman fi man la ga por pi pulia ga Bible man la ga por pi pulia ga Bible fi yo ibet ye ni ga tin lesingan si pulih fi kendiat malang kapor ngam pulih lot nama bayok Islam ngila dap kapor le si wat mentaru unrei syak ngan penifingan khamshim jrong le si gane mendag sngi wali sngi ngan khamshim jrong nama gane ji kai ngakwangan pendap sngap na pi pulih MATHAIOS kal nang ba arbu sau pi lap igini ki kentien ge bo jisu kren tangan da pulih fi khnang ba pinsha fi malang kapor ngi lap igini ki kentien malang jaka ngi lap igini ki kentien sngap ngan pulih kal nang ka ba arbu sau la da pi pulih ne ge khat ge besau fu sau haba kren ne ge tu Jingrongnoh uang kum ne ge khat besau sau na ba kum ta piru to long ge bla kloy ne ba ga por ge ba pimot uan khono bri malang jaka u blai kren kum ta malang por u pol to sti tes ni ben ko no san kren ne ge ta bar khat bar petras kren ne ge ta bar khat ge kren ba ngin community ngin kmi ge ta ge jing mo ngin up kmi hir ya ga ta ge Jingrongnoh ge ta ge jingwan ge jo tra nga khwa ngan ong fi la ga dei ngi bangin up no kumni la ga dei ngi bangin pen kre no ge ta ge Jingrongnoh ge jo tra ngani thu fi la ga dei bagan ja pedeng jong ge jinjar ba la ga dei bagan ja hadien jong ge jinjar ba fi ngila dei ban up shua snapa ngimpat dei ban up ge Jingrongnoh ngila dei ban up shua ya ge ne ge wai snapa ngin hap ban up shua ya ka ban wan ra ya ge ta ge jing suk ne ge pertai dau merat klau ya ge ta ge peace treaty pedeng jong ge jaj ben Israel ma ya kata ke peace treaty ke bahkan sedon kata ke jing sign ya kata ke jing pen Yesuk ngina ben up shoy kata ngimpat dei ben ong ngini up ngin khmilin tibu wan no em nginum wan gumno namar kin hap ya sign shoy kata wan kata ke jing suk to briu baki ong bau dei wan ra ke jing suk to dei mrat klau lesila dengan ong hakani ke pol ngilaban up pen ban baki mau bakin kin tei shwai ke temple apa Jerusalem maka taruh dia jingkular ke jauh play bau numrat clown shong ke temple Jerusalem ngini ban up ban negata bangi di ban up mo ba utrai un mo ba bahkan one show kata di kata un sa one utrai un sa one rong no lada kalong kata ka rukom ngani tu ipi
ngini up la yu menta gadang dai ngi bangindang ya mau ngini up ya kata kejing sanya kata kejing penyusul kata ke peace treaty ngini up ya kata ke bantai ke temple ndrai pipuli na ke bible man la ke jaka wang baik kemel lagi kemat na ba kejing la im jong fi kala jan wang ini giktin na pipuli na ke bible wat na ke gospel ke jong Lucas kalau nang ke khat ar ke khat ke balai pusan singap wang ini giktin ngan puli fi na ke giktin ke jong blai khat ar ke khat balai pusan wang ini giktin tolong ki balapan po singap ba wang tolong ki balapan po ila ke singkai balatang di syarak jong fi ba piru kum ki brio ke ya up kmi yo kunrat jong ki lano unwan pai na ke jing khawai shongkurem fi de pipuli Ukraine ba ke jingwan ke jong trai kalaban ja any moment hagano lo ke kliman badai ni kita kedau nganget ba ke Jingrongnoh kan ja hagano lo ke kliman ban pelat ingi na ke jing bitar ke bansawan namar bang amyo por ngapa namar bang amyo por ngakwa fin yai shaban nga ngan pen fi khendiat hagani ke por ngapuli ni ke bible ngas no komen kata-kata singam tip fin rei nagaliang jonga ngakemen balai ba ke bible ke saong pentingan paralog maka ke jing tingen nda ba pitip ye ke jing shisha kadan ke jing sngo komen bangin shakri yo blay naman ngi khmil anti ba unom bitar yangi ngila degi khon jao ki bola ai ke jing snai ke jao bar nga kwanga nong fi ha kidan gi khot ki bala boy ki begin nong gi mata gi besha si tom wal menta nadu men shuaru gi la sha gi mata gi shapniam hadu menta gi sinang dan gi besha pniam hare nga kwanga ni thu fi ngi kata ka de la jong ke jing khot ge jong trai hare ga bang kren fi ge jing jar ba na ye compare ba kata hare ga ba e palat bar nga kwanga nong fi ge ni ge por snga ba na mabamdan ka por fitip ya ka bible bro la kren ba ya ka balang ublay un pelait fi ngan peni fi ublay un pelait na gajing bitar ukular ba un pelait ya ga balang umdai ba un yada unum yada ya ga balang re un pelait ga bamut ya ga balang un rongno but ya ki khon Israel gi Jew un yada ga kwa pin sngo thu ga tanda nga peni fi shirum fi na nga puli ga bible fi snaba na fi puli ga bible bro bor fi no i hagani ga ktien ga jong ublay ba ublay nadu basdang utray daga lenti ga bakhamayan trek lumar baro ga baja ga bible ga dai ba ublay u don ga plan ban pendap ya ga program ga jong hadu ga bakut jong ga pertai ba dai ga dagangan wan ra fi daga ne ga balang symbolic lani ga balang ka daga durmo daga rukom jong ga brio jingja ga pertai kabangan pen shisha ba playang kane ga dai ga badon kam ba pin sngo tho ba ka Jingrongnoh kadai ka ba ublay un shimno ya ki brio ya ki banget ya ka balang haswa jang jin jarba balai ngan pen fi na puli ga bible pin puli fin lap i way brio u bala sha ga Jingrongnoh utaw de ina sa puli mo fi ni kitab Genesis kanang banrio pin lap ba la rongno yo ina ulayat ba ublay bala shimno yo pitib u ina u represent ya ga balang yagi gentle u represent yaga balang balai pitip u rongno yo enak ban pelat yo naga flat naga jingbi tar ga jong blay yaga nega pertai haga flat kataga nega banga yo jing shai u shimno yo enak u represent yaga balang ba wengno yo enak ba unom hap nama ula ya yaga lenti ga babanu blay unom hap ga jingbi tar jong flat but nda haba ka wan geflat open jat ga pertai barang way blay ga jing bitar ga jong blay ga pertai ki yap jelap lut baro file ule akum no open emyo noa ba ga yeng jong o nyawot gamot prangot ki dan ha ga yeng le fitep u noa u represent ga jait mer Israel u blay un preserve un protect un ya dai ga jait mer Israel kin haban rung ga flat kin haban rung apa ga jinjar ba namar ba kim pediang yo jisu gu Messiah kata ka picture ka bangayo ina ga Bible la shimno yo enak nama unom haba ga jimbitan ma uya beru blay ndre unowa wala daw de brio bu biang penman uyang hagadur u blay lek nang ngene ban peni ba yo nowa u blay la ban ya dawa da pedeng jong ga jimbitar ga jong blay ka ba mo u blay penat em ye gitu Israel tu Jew gi bola kulara kitab jing pen pau people yo lot fill up yo lot ro blay nama brio tip yo blay apreng bo blay mon pen jat bon tang ba jibitan jong blay ga sodom u blay weng not shua yo lot
Kita kini jinglong ke jong blay na Bible tanglang yo bahok ba yo bamok bitarlang barokhat nga khwang anong ipi ngini gepor na kita ka daw nga khwa ba pin shaitan nga si puli fi na Bible lesi ngini ngini snot nat ka bo Petros Ukraine chapang ulat uong ngini kitien uong haga Ukraine lang ya baro ar Petros tong ngini puli ka shiti ka ba ar ka jong Petros ka lanong ka ba ar tong ngini puli na ka khot ka ba katno tong ngini puli na ka khot ka besan bat lada shim la riet ya ka pertai ka ba men barim handre yo no wow nong yalap ka hok lembat nyongot ki wepat ulari kendong men bau la penwan ke jing slay ke pertai ke bamriu blay ba la bau la penlong de pay ki nong ba ka sodom ban gomora ula penram ki de jing pen kolon kram uda bu ki ban ka rukom mahami ki tagi ban emriu ye ki tagi ba em bamriu blay ula kini ken thet no yo lok ubahat yo lot ubahok yo bala pen snow satiano da ka jinglong ker et jong tagi ba baman fi hang ne wan ra ki ni ki arngot ki briu yo lot yo ye ki ni ki laingot ki briu ya mo yo lot but yo noa ngawan ra yo enok bleu shimno abo no haba ke jing bitar but dayna ke daw nga kwang na fika shong afi no thogum no re ha jing puli Bible jong nga shem bo blay peniap lang yo bahok but yo bam hok blay bitar yo briu bala shem ye jing penem ke balang bau Jesus Christ kata ka de ke bang shem mga si khat du ngan peni fi ke por ke bas ngot nat ke bang puli khndiat nga tip ye rukom jong ga jaj ber Israel na mau Jesus ndole le tek kat kum ke rukom peni ye ke jaj ber Israel fi na pipuli aga Bible ngan sipun kut daga ni na pipuli aga Bible filap ba kadan ga rukom haki jiu filap aga Bible berbor jisu Ukraine spang jingi thwa shong kurem wat egane ga jing rongno Ukraine spang jingi thwa shong kurem ga jong khon lang brat bat ga nong let kurem mau de nong let kurem mangi nei ga nong let kurem fi na pipuli ga ne fin sngot kho kadan ga dur ka bari ang ne haga rukom jong ki Israel gi jiu se da pipuli fin tip ga ne Ubriu ubalai kendo berga briu habdian bagi ladap igi jingi tektien hagi jiu umla bani shong no tan balai tektien wat mangi shinero ngile komta uni ushin rang un haban let cheyeng jong kpa un hab let pen kre yega yeng haga yeng ga jong un hab pen kre bha kat no sngiu pen kre ga shong ga jing pen kre jong un pen kre bha yega yeng jong man le ayu ba un select haga no por ka ba umut ban let haga por ka ba ka tu ga yeng ga kan thai kan shu hab ban pen kre ba kam tip haga no por wan nama unda wan shaw ye tu ga nong let kurem ba kan sa yeng jong ni sa kan no kan no sngi bitep ni sa nyosngi un yalame ga nong let kurem she yeng jong tu nong let kurem un hab sa aga yeng jong pa nyosngi ba dia nyosngi un sawan pai biang ringkat baga nong let kurem fika takade ga dur ga mga sngot nat nga tip ye gane nga sngot nat baga don jingi dai bat gane ga jing jingrongnoh ga don jingi dai bat gane ga jing bitar ga jong play ga don jingi dai fi u jisu uang ga gospel ga jong Yohanes ga nong bakhat saw la ngam bakla uang wat ki ku slide ga don no jong fi nget ho pa nget ngaru hayeng jong pa jong adon ki pulit shong ne mo bat ngalalet ban pen kre fi ga jaka mentau jisu let pen kre de nong let kurem ngila ya tek tien namar pila mal e ga jing kapat pila mal e ga jing ka arsen pila don ga jing dai baru play la deb ya tek tien polo ang la pen ya tek tien ngi baru try bat mentangi dan ga jing ya tek tien bat mentau jisu dang let che yeng jong pa ban pen kre ga yeng na ga mental jing but unwan na kanu kanu por ndaw la deb pen kre unwan na kanu kanu por but undawan ukwa e ga nong let kurem ba ga dai ban long prepare bakan update lanu la depen create but menta ngingi up ye kata but undawan unwan show yang ngi lang lai kurem ka bakran nga balang ko mga ladep ong but un hapsa baru play nyosngi kapamut nyosngi ka kanya gi nyos nam yo gi jinjar un plat ye ga balang but hadien yo gi nyos nam unwan here but nga kwang ani tu ifi ga tu ga dien ga tribulation period unwan but un sin shara ga ga perthai she jarsnem on komiu satan on bread you she ga liu long ga tlem try she jarsnem but kanan ga jing sin shara ga jing suk ga jong Jesus Christ ga ga perthai lember ki riu kho she jarsnem but dai na ga ta ga daung ngai min ta ga sngi fi yo jing shai kat tu ga ninga la pen ifi but nga kwa ba ga nong ifi la da fila ban priang ngi ga jing kai nga ai ngu yu blai ga ta ada fidon lagi jong opinion filaban penkre ele depat namar ke jingrongnoh alaban ja hagano ke khlemat tangin le langin duai ban nget bleula kerkhui film mang ke jingi kai nget kene ke por ke kodor palat ngi emagi sngi ngan suang no komne kide ki sngi ke bakamen ke jing sisa
Lesila dengan keren gum tas ngogu mga keren sarong regi de sngi ba kemen. Balai ki sngi ba kemen mangi ibala pendap e tin ge jong blai. Bad ga baar ge sngi ge bangi dang yo alat. Ban yo sngo ke tin ge jong blai ban pai jo blai. Ban mal e ge jing khar sien ban priang yu Jesus Christ. Kumunong pan ge jing ge jingi. Bat bada ke ta ge jing ke ba thamai ge bangi don. Bangi yat mala ge sngi ban penon buram yo blai. Ngakwa ge ni ge por ba fin shai bai ge ta ge bang keren. Bat shwai ge bangan penkut ene ge jing keren ngakwa ngan yalam fi ge jing duai. Kana won preng jong fi ge ni ge por fi shong hang ni. Lada pimpat na tikna bahai la ge jong ge jing bat lada pimpat IT lut la ge jong ge jing shu try. Bat lada fi kwa ba finong try nga nget ge tin ge jame nga nget ba me yap ba me mi pan. Bat nga nget try ba mun sim khut jame udang don bat me kta nga wat ha ge ni ge por. A blay jong am ta ge sngi nga tip ba nga don ge pop bat try ngan pai jame ngan kala ga ba mun. Kadang de ge por ge bo blay udang island ngi bangin piang ya ge jing pen ge jong try. Ya ka bangin ha ba ge jing bitar ga ban sawan. Tangin duai mendega singa kuangan kot defi. Balar piklo ban pai jo try. Tangin duai lang bat nga kini kepor. Tangin let lang in duai. Pan map no try. Duai and try. Pendap yang ada men sim bekoi. Ai hanga try dega jing im go betamai. Pen kayu tau brio bukan jaman sim po jonga. Ai try bu tau brio ba po jonga ngan sabayu. Kumong Petras try a blay jonga kumki kulung ki badang ka. Ngin kwai rere ga besngur ga dot ga diamond sim. Knang mangin yo sanda ka jing penem. Tangin duai menega singa bo blay pen kaya fishi ki hima ga jong play. Nga kwa fin de duai de jing kala ga bomot de do no. Kala ba no try ka fi fila fin jamat fin pai show try. Ba tung ini pen dak la ga jong jing em ha kini ka po. Namangi community ya ga Jingrongnoh ga jong try. Tung ini duai ha kini ka khleman. Ku try ha kini ka po ra play nga yang ringkat ba kini ki mensim ki ba ko do ra play. Ku pa ga ai ngo palat ya me ma ai nga kini ka lat ba kan kren nga kini ka tien ga jame. Bat ngas ngungu ken try a blay bahagi ni ke klip mat ngalala ban wanra ini ke jingi kain nadu besdang hadu ke bekut. Wat laku try ngamla ban wanra lut ye ka ku pak blay be it jonga. Handai try nganget kat tu kat ni kala long ke jing mentoy ye ki bubun. Ngatry a blay jonga hagi ni ke po men ktaya bar a blay. Bahagi ni ki sngi ke bekat du ken try ngitip ba melang u blay. U ba ai hangi ke lat bangin kala ka ba mela ayo jisu la slam ken try. Ula wan ban mat e ke jing bitar baro haga met jongo. La bom la til la sempat la penjen jariu nama ke jing bitar baro ka hap alor jongo. Ban ula shimno e ke jing bitar baro. Ban penlong ingi bahabangi pediang yu jisu ke snam la pensan ingi. Bangin pelat ba men pelat ingi na ke jing bitar ke ban salap. Try a blay be it nga yang hang ni a blay be it jonga. Nga kerpat igini ke brio ke yo snow ni ke jingkran try. Lada me yo iki ki yo snow ni ke jingkran bagi kwa ban kot chike ke Jingrongnoh. Ai ku pa gini ke porbo mensim jame un kta iki ku try. Wat num yait light na ke ying jonki wat num yait light na gini ke brio ku try. A blay jonga I can bread ke jing sarong ke jing mang ke jing snow biang ke jing long baro ku pa. Ke bangi kerman na kita ke niam ke jing nang ke jing la jong ke jing le ka do jingi. Try nginum kerman hang tan re try. Bangin kerman tanga ke wei bangin mat ke jing ia ke mela ai ngi de jing yap ko jong Jesus Christ try bangin pai shame de dot not baro but bangin mat e jing khar sin ken try na try a blay ba hagini go por ko pa ai men kta igini brio try nga try ru a blay snake in try igini go por ba men da pen long iki bekin command na do men de sngi bakin da tikina ken try bakin mat e jing penem ko jame Jesus be it nga try men pentingan iki de gini jing kai ai go try baginum chapting ige ru rengin perkhat bangin IT la go jing em nang ni trying a try a play be it jonga men yo lut ke buram men yo lut ke jingo bat ke jingero ha ke kerteng ke dong chisu duai amen shigentien ngakwa ngan duai kerpang namangadan ke jingkit kle fi ingi dan shibon ke bri ke yo pang ngani gisngi an shibon fi du no ela ke jongi ba yo masam dan preng jong fi menta fi dan preng ke jingpang ka ba shirkai dan ru na preng jong fi dan ke jaka jong ke jingdok ke jingkerdo nga kwa nong ifikat bala ngin duai. Wat kat bala ngi kwa ru wat banyarap yagi kat tu kat ni kibadan ke jing haga yo ke kat. Na filong pi kwa pin phone ru pila pin phone singi. Ngila banyarap ifikat tu kat ni kat bangila. Nama nga snot ho dan gibrio. Kibadan apreng ke jaka ke be. Tangin ni duai na ka benta jong fi. Ku try nga yang ni blay nga duai ko pa. Ya ka bamen isnay gen try. Na ka benta ki tu gibrio ko pa blay gi bedu no ilagi jong gi be it betan. Ku try ke de jing tang ke bamla shu ban pentingan niki.
Haringa tuai ablay di tang mame ko pada mensimbu kuat. Ubala ban pentengan ni ke jing im jangki. Bakin la ban pediang kan try. Babaro ka baja ka jing im jangki. Kadai ka ba memetip kan try. Iwais nyo na ka jing im jangi. Mau inom hap kam ka jing tip ka jame. Try wani ki simyeng me shim kia ko try. Kat no tami ki ko pa metip ablay habaki late no na ka ni ka pertai. Ko try rap igini ki long yeng ki baja ni ka jing tang. Isnay kan try ka ban pentengan ni ki. Dana preng jangki hang ni ko try. Ki badana preng ka jing pang. Ki badana preng ka hospital. Ki badana haga jaka ka ba ka jing pang ka la jur ko try. Ki badana temir jong ka jing ele ko pa. Nga kerpat ko try de ka not jong baro. Nga try begin job igini ka jing shitam baro da ka jing ngek ken try. Nga be iga jing shep ting na ka jing im jangki nga try ken kia. Da ka jing jingam snam ko jong jisu try. Tap iki da ka snam ko jame. Pelaj iki na ka jing yap ko try. I can mat iga jing pen kia ken try. But nga try ru ko pa ba it jong Ken mau iki beri ke bedana preng ka duk ke kerduk ken try. Ki bam dan wat tangga bam man bam. Ki bedana preng ka jing ki bam tip ken try kum no ban im la shai. But try nga try men kenela ki timen am it no ko pa. But a blay it penlong yangi ni ki be yos ngo begin la ban kenela ki ti. Si ki beri ke bedan kam ken try. A blay nga ngat me yos ngo ni ki jing tuai. But ngi ailut shame ko buram. Haga kerteng ka tong chisu ni tuai. Amen bad. Amen bad. To blay un kurkhui fi ku blay shibon nganget u blay unor kat bat fi hagining sngi hadu ku jingan ku try ku blay shibon